Kum no perlog berok ngapdiang sengobhaya fi hakane ka khasi terka channel. Ta minta singi nginye shed no da uni u tomato chicken. Dai pej bahama perlog na du bas dang ha du pakan dakut. Bafin sothu bangaberu ayu ay. Ngal asim uway upiat ubahe urinsun barus ingkendian. Te da adam nang tangan grind no yone. Ta haka pen pade ngaim penyang uni dus la terpat ulong arteli u ilaci bad utu uding mo. Dala adab grind uni upiat pade ngan sa sedih no. Ngan sedih ha du bakan dala long kumne dakala rengat lut ke Kadem nang tu pade saai uni u shinrai usam ken ru kat bab hi bamsan hila ban ai kadem nang tu pade sa king shiphang ban pen i ya uni shinrai par usam ken kadem nang tu uni u de uso saw lai teli bahe ngala ai lang bad u kaju saw teli ba ngakwa bakan sebuah baha kanika cingta ba ngin shed mentah tedangi ai ukaju am kalong sebuah baha kalong reben baha ka na shed ru kani kadeka dhania shishamad jira shishamad te nga ai lang bu sok marid ru ngala ai lang shiteng shamad te saking shiphang bakan i bha tu ki masala tadep nung tu pade ngan setep no kani kado nga shu ai tung shenrai berkamlu mo tengin saya king bha hadu bakanda ngam bha tu ki masala barok khait tenga shimno dakawi ka karai namar baka khamnya palat tu ka pen am te ngala ai tu ka badan hapok ka pen ru bakan yo bha tu ki sbo barok khait te ninya king sham tu la ai satam hadu bakan dala i bha mo in saya pen kani kala long te ngala ai sudahnya dapi kwa la ban ai udhania dapim kwa nai ai kani pade ka gravy pe ka long reben bha Minda share kumne am long ka best bhate ka sbo bha ka kado dangi ai u so saw bad u kaju minda itliat lang kani pade kade ka garam masala steng shamait nga ai kani kala i ka shit phila ban anta de hidala dia nga kwa ban ong ye kitu kiba comments am kidon kiba klam akor bha kiba kim tip kumnu ban keren yeno kumnu ban ai comments ru da phim sotan na ye ka video janga sngo bha wat num pe ye ka video janga nga dei ka ba larang ba nga dei ka kmi phise ye ki kmi par phi keren kham akor kum ta hi tharai mo hayeng ka bishni breu ni dei ki ba minat bele phi bishni phim ya nang ban ye le hi te phi bishni pade ye ki wei Kublai shibon ba philai pe yakani ka video janga parlog